Kindiat sngi hadien ka jingmi joki kinhun bapher ban persyaya ka khalai online ha ka jilla minta lami patsa ka seng bhalang hinyo trap youth council ka bayeng lang ha ka te ka ju kanong rem halor kanina kanyang ka HYC seng kami ha ka sngining kong klalet ban kindoi u simbot menteri rang ba ka jilla ba preston tensong banyak kran halor ka te ka ju ka phang gambling lani kata ka legalization of gambling should not be the only way. Nani kamde mande tang kata bo finshu pelong ya ka state ka jongi kung ka khalai kamut fin tang banyo ya ka revenue fin pen kala lengkar no ya ka state ka jongi. But ngila ajing mut ru ya ka sorka na ka por fi menta ki MLA ki MDC ki ex MLA ki ex MP ex MDC phithung kum ki chairman ki co-chairman jong ki board jong ki corporation ba fair affair. Pikitu ki MLA MDC ki badan mentah ki layo lepa yo tulap na ka sorka. Tada gede ki ex MLA ex MP ki layo ya ka pension. Te beli pihak ban terperserwakai pada ka pisah jong jala ba pensi yo ki. Lada pikwa ban safe lada pikwa ba ka state exchequer jong ikan don ya ka pisah penduna ka jeng pelut ya ki penserwakai ya ka pisah jong pat ba. Ka baar ka ba ngikren ka por ka long ba ka government kan dei bandon kata ka zero tolerance on corruption. Zero tolerance policy on corruption. Naman ngiyo i nakapor ba kajing kenok bamsap yaki officer sorkar yaki department ki fair affair. Lada pikwa sisa baka ka sorkar lani ka jala ka jongi kandon ka bisa ka bakala ban pelut yaki kampen roy. Kemut pihak ban adopt ya kata ka zero tolerance policy on corruption. But kabalai kalong ka leakage of revenue ya kaban lada fiped yaki CAG report ki bana ka snam pinlap yaki observation jong CAG bong ba hakatanat forest kata ka leak ka revenue jong ka state hakatanat mining kata ka leak ka revenue jong ka state tilada fikwa sisa ba ka state jong ikan don ka bisa te plug kita ki loopholes kan penduna ya ka leakage of revenue pimdan kam badawan ra da kini ki kam ya khalai mo ya ka bangila kren rohmat jong deputy CMP mentangi ngila don lepa lari kidon ki jingkreng bong bangila don ya ka thok team ngila don ya ki lottery tikini ru kita ada ki kam ya khalai te bele andang penbun syuk ki kam khalai ke nya ka jala ka jong ya ki bala don la regulate lepa da ki ani ba fair jong ka state ngim ko apat ken banang penbun syuk ki kam khalai te kita ki degi ya ka bangi ngila ada ban ajing mut ya ka sorka ngila ongru ka ngila pen pawru fi la da fi puli ya ka act but ya ka rules ka definition jong player you player ki ong kat kum ka rules ki ong any person above the age of 18 can be a player. Kumat bau nung nong snong lani ubriu belata me khat pras nem seneng ulak ban ya simbentah kata kam ka ketigi gaming act. Ndre lada fi ngap pada statement ya about TCM u minister in charge taxation u chief minister ki ong ba on sha ban yele akai tangi ki outsider kumut tangi ki tourist ndre ka jing tho apat kami hap ken ba kata ka jing kren ka jongki tingi ngila kren ka basa gi ong bala da fi kwa la da fi mut ban ong kumta te de ban tho ken hak an bu kalong kumta khnang ba kini ki jing bom ya so tho la ni ki jing so tho ki jongi ba ka an ka kren ka kumwe ka statement jongki jong minister jong deputy CM kalong da kumwe kan clear ki kini doubt te kitar ki kini ki jing dawa ka jongi ba there should be clear definition who is a player and who will not be a player kata